Yaro you try. Yaro you try. Ai ngo yo play kene go par chi sien. Ai kene ke ski ke babentang kene ke janmit ngin le shatai sharamrain ke Bible study. Ai ngo ige jing penyo ke jong play kene go par ke bakodar. Ke bangin yo man wan shifi ki kon ke jong play ke batrang ban snap an sha skor. Ige ktien ke jong play na go par shi go par. Ti hai kene go par babentang hang nu pidon. Pelaj je ko por ke bakoror ke jengpi ban sengap ban pej ya kan ke jeng ya bentang ke jengi ke ketian ke jemu troai hai ke ko por ke bementa tinggi don ban ye kren hai ke ko por kong ibai ke we ka subject ke ba ju ya tengku ba ke di gisngi ke ba menta hai ke ki por ke jengi ke ba menta bat kata kalong ke jing sngan je ki kon ki kti ki jengi dei kong iba bangin ye kren ye kata kan diat namar ba babun sisa kilong kimi kilong kepa ki ju ut bat ki ju ban kia sisa bagi ju ku slai su janjar ba ki don ki kun ki kti don ki baong au ko pastor dam don kun ro kwa kun dala don kun ro janjar shifting dala he o dadang rit kwa bakin san no kloi on da kila he sang samla o la shifting la sikir men sim myo thia myo dem shu Ladam palai school ro kumno hab ban late school hi lada late school ro kumno mono ban late boat ban late khmi yeki kum kita hi na ko por ga baja na mar gi diki sngi ke ba rong kumno ki sngi ke jor ba ka perthei ban ya compromise de ke perthei ke jiya khle ke jiya rong ke ba bunjat ki jingi kai ke ba khla ke ba bunjat na ka ne ke perthei mo ke bangi pej ke bangi yo i Ti kata ka di ka subject ka bangi kwa bangin ya kren hai gani ko pon ka jing sngan je ki khon ki kti ki jangi ki para ge jagi ka lawe ge jangki ba ha season page ha ba page ya ka jing lang benta ba bon padi ki rong kum do ha ge jing sha la di ba kham start ri pad be la di la i ko ma la kham duna ge jing start namar la depend lot ha ki ek ba no pi tingin chuang bet nado baka nika mobile phone kami pi ki jing snew ke ba harukom la kanang kharoi umukhana ubadang kanus nem khona dang pra knai snem utip tik ko pom bana tik ban le pom ban thok tik ban shibun ki ti kum kita bi ko ngibang kwa mangen ye keren ma hai ganen ko por ka mementa ti shwa ka bangin ya ya bangin dia keren ngi chupen kan mau kedia na ketian ke jong utrai na ki ar bentan ni ketian ke jong blai kata ka din ka kitab proverb kelenong ke ban rio ke khot ke ba arpo ngi ba su ba puli ing tu na ka kitab proverb kelenong ke ban rio ke khot ke ba arpo ba ka ni ketian jong utrai ka keren ber ka ong ma di ngakwa bangin pe ke ketian jong blai kendiat ang tai kan puli mo ka tien som play na ka probab kal nang manrio kat kat ka bar pau ko kun tu sumari ka hukum ka pa jong mi but what ino no ya ka an ka kami jong mi amen tapi tien ke jomle ka ba aga jung sisa ka bible ke hikai ko kun kan mau ban sumar ya ki an ki jing sneng ki jing crown jong ki kimi ki kpa kata ka tien jomle ka maham yangi bangi dei ban kan mau ban sumar ya ki an Iki jing sneng ki jing crown je ki kimi ki kpa le ni ki bala he balasan tin ringan ong yupi ka jing sneng na yeng ka klem trekam ka trekam bi tang kum tu ka badang dan hayeng nei le da sneng ben mit ka dang trekam tang ka tu ka mit chipang hi kum tu da la le cha school la le chane cha tai ka la change lot la yo jing kai la yo jing sneng sa da ka perthei la ni la wan rung ha kamra thia la sneng sa ka tu ka beli thao mo di kita ke nang tangan ngin pet isu kong iba mo ngin ke mau ka kaju kita probab kalanong ka ba arpu ar ka de khot ka ban riu la ngam bakala ka ong i digi kentien ka bangi chui pandon kam hi tui ka yo khna ha kalanti ba udai ban len te om kan ria na ka wat haba ulatamen page kata di ka Bible ke hikai ngi kong to hikai yo khna
gat ba udang rit mo ka arta badang rit hikai penrong ge jing it blay penrong ya ka bakumno ban ruai ban yoro yo blay ban put ban tem ban pen kraw yo blay ha kata karukom lani hikai ge ktien ge jong blay ban pen pa iki bikin puli lendat ge ktien ge jong blay hadian bakila ada he alasan ka bible ko bakin ken ria syu na kata ka jing hikai ti kendiat chua mangan sakran biang akwa ban kali ni kong ibala ni iyo ban share lang ha ni gupor ya ka jing experience ge jong pi ha ge jing ye dei ka mentar ge jing long jaki khun khna la ni ki samla hala ni kum ta ter hakum kan ni ka por ka bangingi em menta ha ka jing yo i ge jong pi yo i kum no kong iba artat video nong hikai di village hikai school vi jus lap kum no lagi kena ha ka mo ha pi hikai school ta ka bang sham ngalap nga experience mo ha ka jing yo I ka jong aro shisha ini ki si mam ta gi long pair ba na mar balai ba ka bang hikai school ro atat mo ilap ni sham mo ki kena ki badang riet ro ki lanang ki tien ki basneo tien ki kren si ki kren da kom ne da kom tai mo ti bun sien da ka jing teng daga jing ai jing sneng ki noi kai ki la ban ken mau tang ha ka tu kasni andre kasni banwan ki dang le beng ka chu ki dang kren beng ka chu kani ka dau ka long ba nama teng mo ke la da am dan jing kai ha yeng la ni la da ki ha yeng asem ki ji ekran ki tien ki bom dei mo ki bom te ki bom ai jing man toi ki khon ki badang ret ki yo kem kloi bhai ka basneu badha ka ba ki yo kem kloi ki basneu ki padan kam ki kran la ka kran kim na smooth ho bade la ka de ka bahani ka basneu andala dom bade ki la tip ba ka de ka basneu ti kata fi ka penjat mo ki khna ki baret na ta wat gini ki bala he la sanro ya ki dan ki kimi ki pa ki ba em ki ba mlien ban tim si la ne ban kran ka basneu si lok si kurem mo ya kran me kan pa ki kun ro teng ki penbut lang me pa ro ki wei nang tawat ki bala san ro kim tiap ki syukran penbut kim tiap la kalau ka bahan ki basio kata ka penrung no ki virus ma ki kun ki kena ta ka dau ka ko tien jong ble ma na ka sti pol ki Pilipi ma bakaru kam im kan mau bakaru kam im kalong ka badan kam banikai ki kun ma ki mi ki pala ni ki balasan banikai ki para dan kam karu kam im jong pia ka bahala ka sina du ka tien ka tilit adu karu kam pam adu karu kam kran nan ta karu kam le mo ben I da ka action jong pia ki babah ka ba ben I mo ki yo kem kloy ka babah ki bot ka babah nama la da karu kam im jepi kam ya dei bat ka imlang salang nang ta ka tien karu kom im tri kam ya dei bat ka klien jong ble ki khun ki yo kem e ka tu ka jingle jok pi la ne ka jing kran jok pi te ki ngo ting teng mo na da pikiran ne ka bom dei ki khun ki la bot lang ka bom dei bat ha ka jing ya I ka jong a ka jing lap jing sem jong na tu ba wan ka ne ka lockdown ma ni I ba ha ka wei dengi pe ka wei liang ka long jing kui ki ba thrang e utrai ki la ba mut no mo lang ba ka ji sekri wa ki media kumne Henry dapat akawai kaliang pada ingin mau gitu ki porma ki kena school ro haban I notes haki mobile haban sen ki notes ma haki mobile mat kot haki mobile hak siat mobile man kawai ma ya wai kena kawai ke mobile ni I kat nadu ka tu ka porma I saya kata ke jingjat ki kena samla ki kena ro ke berit ma ni I bana do gitu ki por gila sedang menang kanu ka babha kanu ka basneu da ka baki yo I haki mobile ma aja ka bikin tokot kati jekila poi na sya kai wei pat ma ki bom dei ban pet ki yo I nuksan ang tu na ta ka penjat na ga jing em joki ti kai ka bang I ha ini isi ba matama ka bang ko banong ni ka po ka badon kam ka long mo na do ki kimi ki pa ban pet I ka nuksak ba ba hakmat jeki kun kan mau bom dei ban penan kam ki mobile ma ban pet mobile na nang taruh di ban strict iki kun ma bom dei ban pet ki mobile ma ban iPod ban pet ki mobile nomor ba teng katui ka ya lam se ka jing jot ka jing sneo ma kai ka tien ka jom li kai ka hakalti ka badai ban yat mo kenang ba unom kan ria no endau la san ka tien ka jom blei ma la daun bat mobile la ni un dan ni ka mobile ro mo ula snutu ka no ba kadang bas sneo mo ula nang ti to kendiat kong ibangan ni ktien ni fi kendiat ma
Ketu ke boong meni ki don shisha tapi ki bai juya tu ken ki ba ki pla hadin ba kila kala ba mot ki ong ba ki tu ki por di pi ngi chu thok e me pa ki men ki ong ba ni ngi kwa thokot ni miss ai ki ai not sa mobile ma tin re pa de ki don na ke jengmut ke besniu ma ki khana de ki don na ke jengmut ke besniu ma da ka wei pat ke jengmut jong ki dari ki ong pa de ba ha ba thokot kumta na ani hable kumta daripada ke jengmut jaki pada cengai ba teng kila ban tho hi kot la ban tho e kot khat san ar minit tin rei pade ki ar kenta ki lai kenta pade kila poi syakawi pada ke cakavi dikum kita ki aka ma ti ha ke jeng shisha pade lada ha ke jeng yo i jonga de habala lecture school mo kum ni ke juk ke jengi mentang ni nam di ban depend ha ke mobile mo ti la dai ba pipe pi ki nong hikai ti ma ko iba pim dai man melin na kum pi ti pim dai man melin man ainut iki kena ha ka mobile phone ya pen tho na ka kot sada pen zerok le yun nei ndi ban ong bangan sen ngan chna at group ha ka mobile kanam long ka tu ka di hikai ka ba bakala ba namat pi i ko ma kasuk ka dei re pading ong pi kam dei nei namar ba kidon kendiat hang tu i jing thonot kendian daripada ko maang pi ka kenta ke jongki pade kila rong sha ka wei ke jikai ka besniu ta ka daw pi ka kharoi ba ka de ka jing sniu ki khna maang ma pi ne khna badang rit tang rit makna kila atip ba ka po marbale hang tu la yo jing hikai ki ong sa iwe i rang ba yong a ko pastor ong ne kendo tang village nu ong ba ngale yu wat i jing bam i kun te pi im la shu yam be pam te jing bam ngam tip jing bam ayu isu ong tek tak kerteng ro malayu yo iya mobile tv yang awat bro sinong stoi nga klemyo atau jengbam khaddu padi ngale kamnung hap lej ha restoran hap chulik pa chna de ong chu pa chna tang ka dur ri klem dei wan ayo ta usuhun la ko hun kumta pi kum gitu ki jingi kai ki ba sniu ba taga daw ngo ko amanong pi mo gimi ki kpa ki ba pidi ban sing thu bai kan ni ko ma ong kong ibang ban pen ban kam yo ko phone ha ka por ka ba dei ding teng la penlong ngan ong kom no ko mang ju ong ka blei thang la penlong blei pan man ye ga tu te dei bun ba dik bela penlong blei la shong ro hang tu di sha ro hang tu lei e ro hang tu kam long ka ba ba namar balei ngan ong pi ka walam ka ka ba sniu hadin habot nei to pi kwa ban ong biang kong ibang ngarong kadang kwa ban keren to bila pidang don cucu ban ong ngin ya keren ngin digu por bat ngai kalong ke jing kerku ke kraw yu pi ke basngam tu ni ko ngan teng ma sipang ka ying ka semma bakan dan ke jing singan ye ki kun ken mau ba ngaru ngala le ele de kum ni tenga kwa ru i pi man ai jing mut ma kimi ki pa ki kun la da ki pi ai ki mobile ro kan mau ba di password di de ban tip bet ma ki pa nama dan kam man check ban nama dangar ye le ding ale kum ta nga kan mo ki para tip bet ki password ban ki para ru ki thu bet mania ye ka ban ya bet mo ban bet ban check lang kum tu ro ngi yo da ke ching et da ke ching man dan kanu no ke ching tharai snio dan kanu no ke ching snio mereka walam ban man ke ching et ke ching comment ke ching like long like load ban ya share bania thu kanu ye ko ki paro dan ki kon ki ba la her kum tu makin man la da pi kwa moi ka jing ba cho ki kon ba ka don ka jing skan ki kon kan mau ban ki password mobile ro ban ya tip lang mut kan wan lam ye ka jing kemen ma kan dan kanu ko ga jing ya tharai sniu ka jing kan ad ab ding sikmi ba sikon kan ya ba lang maro bat ka ba aro ni ka por ka kwa ma ba kidot di kilong ying ma dalit kai ying su ko bam dan brio mano dalit kai ying mo henry bade full ka kamera bat kemi bat pa bat kun ye song lang ka ju kamera henry charger amdan makran di dalak pet bade ki le yu ki ya pet mobile la ka jong ti kam klam dan kanu ka kan tei ka jing ye klam yo ban ye share ru namar bade la bun kam la ka jong ka mobile ti kwa ban ong ni kapon tamo ka ying sam bakan wan lam ka jing skan ye ka ying sam ban yo jing skan mo bakan long ta ka ying ka ba sekri yo play kan mau ma ka ba ye kapor ban penun kam mobile ma kapor ban ye share kan iban ya don lang bai om dei ban dan la ka jong kamera la ni ban ya busy no lagi jong ki kam lagi mobile
dia ben peniok ken kalat mo peniok ben keren ben share ai ki kun chopil ni ki para chopi kimi ki pa kam tam la da pidan ki kun ki bala samla le te mo yo I ki ni ki si ba menta sibun ki kun samla mo ke te sandang ki ja sene satai dan matiap ai mo daur yo dan matiap nang pada pet da check mobile rom tiap password ki ai jenjar tinga kwa badong ni ka pom tamu la da pidan ki kun samla ken mau ba di ben peniok bet kalat ben share bet ki bala sedang samla ki bala samla mo kenang man la nya ka do ka masniu mo kan ya rap mo makadan ka jing singani ki kun jong pi ti kata ka de ka ba kwa pasal pasal yo teng to kita ki long ki badan kam ka ba phindi ban tiep pum ki long kimi ki long kpa namar la da piken sting ikini namar ka tuhi ka bible ko ang ba ka pop ka roy ka kha thi timot pi ka ma inin le yu ine pi ken sting gum tang dong pi ka tuhi kan roy na la rung ka tu hai ka jengmut jong u to jong ka pi ki khana sedang ban ai daw ban pep school ki khana ye ba start ki lawan shadin ki la bi ki la klet bi ki bi ang putar wai lang si ni ke jing klet bi di channel la rung lut hang tu de la rung ha ka ban rung ka kot ban kre nei la rung no ki ti kom kita bi khana ki ba kwan bros kata ki bawan sakmat ki ba start ba rikila kinam la shu nomor balai la rung la penlut no haki ki jaga pertai damar ke jing hikai ke de nam keno ki ke de namar la ki kimi ki pangim snu thoi ke ne kalong ka ba kalama ngala kran sisi ni ke ne kamang ngalong don ki kimi ki kpa ki snu bon kam mele de ki snu thaj le de kwa thia aram lani ta da ter kile kumno bayam gi kun ai no da ko mobile pa pit kun pa ap kun no da ko mobile hana pen pli hang tu iknai badang riet kim nang kun lung tu ramut la pen pli tu mod ila shu ong i wi long kemili ti bang ani iti nong trem ile ka jingle ka bam ya dei beri sung le kumno pa pit nong tre i di kun badang kun lung i badang shu par ba shu dem ti pen pet ka mobile hane khmat kin ka linkonat hana ti kun la chu pet be kum ni ti yo I kitiki he mobile tu kun la chu le be le kum ni daki kenta ha iwan pha pet ka de ka sadam la saw la at nomor balai ila sudam ni kenta hang tu hi banyam romiam I tenat I mobile ti kan ang ngai vi kitu ki spirit kin rung be onda kin rung de ki spirit kin sa he hang tu kin onda la he ang tu ngong pi dala he la san da pisa sneng sa kanu ro kin nam van dur su di negene ga daw pi don kam ban snu tho ba gi kon ga jong blay se pangi ni ki aka ma namar ba ko ma juang mo ba bun om tang ba ngakran hang ni ba bun ba ki ba jukren ki long kemi ki long kpa ki ba don kon don ki snu tho ba ga ta ga jing jan jar ting teng ban sneng kun ro shifting kala gi kemi ki kpa gi kun ne sneng ki kemi ki kpa gi kun ai se gi kun da pikwa nang yo ira de snap jar lem gumta te oh hap sebum laga sebum gi kimi gi kpan marbalai shifting kala na marbalai la yo I ki jingi kai ki ba chat bajat pikan mau bagi kon gi jong balai gum kini ki aka ginan kam ban long aware ban long husier ba lem gumta kan walam ke jing pape ka ba khrau ba di ban chu tit shot bom ki na ki la rung tu namla chu na du stang ginan kam ban snu thu ba wat man ong ba pek snap yiki badan ong ban man sakrio blay le snap yiki ba dei makana ro kat kum ko pon pinju pelat kat ma dei mata kanom long nomor balai ba hang ni pirin pin lembe nomor kini yiki ba khrao ma nganong ayu hi wat kibril ki bala pensle kibril ki bala 2 mit bat sngi pen kentang ile di ledak ki bakala hang ni krumแต่กระดาวก็ต้องเลยพี่น้ำลาไหลแต่กระดาวก็โดนคำบะพี่ดีมันสูทูกี่บลัดกี่ลงยิงลงเซมมันตารกดีน้ำมันนังนี่หากจะกล้าบัญญัติบัญญัติสล็อกบัญญัติด้วยโอ้ลายอย่าเป๊ะไปทางตุยด้วยมนุมาลากระจมุดกระดอนทางตุยอย่าเป๊ะไปกันจ้ากระยิงกระเซมน้ำมันบะเลยยอแต่บัญญัติบัญญัติสล็อกลายอย่าบนกำลายอย่าพีซีลากระจงกระกำทางตุย
di kum kita ke mo ngakwa ban kan mau bigi kon ke jeng blade da kan ke jeng yate ke jeng slok jeng ni ke ko pot get kan long ke jeng ker khu ke ba kraw ke jeng bu jeng pi ti u play udah kalang bat pi ke ko pot ni la poi artan hai ke jeka ke bangin pelong ini ke jeng seng ti u play ker khu pi ngi sanang yesham na ko ke pot shi ko ke pot play ker khu ke jeng ju pi ko play shibon ni ke jeng pelaj por jeng pi ban sha skor ke ni ke jeng ye kran ha ke ko pot ko play shibon lain kerkui pi, amen. Kau beliin kerkui pi mah kan mama kat badang biang kapot pinlek nak mentah mah kan wanra ke jing dah ke jing sengan ye ki kon ki ti jeng pi ye sekandan kum tu ilok kemi mah pastor kan mau ba ye tu se pi mah itu ilok kemi ba ong ma kapot dang klung dang sok kya pang dang kamet ban ba ki kon rin dala he pada kya saka klik kelumar saka klik ke cumut berkat di kan mau swa ban latnya kita mah ke jing kelumar ke jing kya klik kan mau kan tangan di kawai mah ba pinlek nak mentah IT ki kon cepi so blay mah penrung ki ka tian so blay penrung ki ke jing sakri ke bagan jamsiam yalam ki ha ke jing sakri ke bagan jaman siam penrung ki om ki ji kainiam kan mentoy re ha ke jing sakri ke bagan jaman siam ke jing put jing tem ya ro yo blay jing tuai ki bible study penrung ki kin om ken rea shu andala rang ba hila kan mang ila puli mene probab arfu arnri mo hikayo kena kan ba udang kena badang riet hagalenti ke badai andala he unom ken rea shu kene ke de sisha di tau blay kerku lain kerkui pi